Saus nam shai kata jing kren kiba paunam joku President John F. Kennedy President jok Amerika susu tham ula kren la thok kat kum jing lam kat se jok kiba Kynpham ko ong tham had made the same call in his famous lyric kisngi ubnyo trap when he said ni im hakiwe pat kisngi ayu ngile namar kali. We live in other days than our own. What shall we do for our land? Kublai shibon ba Kynpham ya bukumni ki ktien ki baktik ki bangila pan penyathui ka parthai ba pleng jongiru ki don ki bakam shirkai. Nakakot from Herod and the poitive sosotam de ba Kynpham sing Nongkynrih nga kren nga kot ya katu. On kot mata nakot ya ba Kynpham by one shakmat ban pasha kindet kansuan kat kabadan ban krang ba kiparari ki bay lum lang ni kinom li pai thli shiya ye chingmo chukhat choki pakin tip ye ching shisha kat to ani thli ki baja lani ki papidan ban pen kamau namata kani kapateng ban ban ba Kynpham i ba dari Khynriam i balong i nong penyat jong kani kecing elang kani ka janmit bat yapi baro iwei pai wei khuble yapi khamtam ki khun samlan ka ri nyau trep ki nong elam barim ka KSU kini ki ba thmmei bat baro ki bayadon lang hamni ki Kynriam ki lindan ki paralok parajor tie kum ubasyakhot slubha bat ai kata ka jing kren ha kani ka jing pen scam yakini ki nong ket kam ki ba thmmei na ket bok ket riang ya pi iwei pai wei na kito ki ban sa tenrong ya ka lingkor ka bakhia jong kari bat ka jat benriu bat nga bu ru ka jing duwai ba pinlong ki nong yalam ki balen ladi ki babat ya ka tip riu tip lei ki bakamai ya ka hok bat ru kumbo ong usoso tham kita ki nong yalam ki basnar ki ba shenrang bat ki ba tibit kata kum utirot sing ukyang nong ba umon bhut kaphan nong lat Wycliffe's im bat kumta ter te khindiat ha ka bedei bat utirot sing namar ba kidon ki jingong ki ba penketik ya ka mensim junga nasukwa bapin daken mau badai tang kido ali JN Chowdhury bat kitu ki babot ya JN Chowdhury ki batho ba utirot sing ulet sarenda ya lade hakmat uphareng ki khana pateng jongi bat kinong tho Khasi kum iba Kynpham sing sawian iba hamlet bare kharngap kenta bat ki weide kiba ngijupule nadu bangi dangret ki penpau bet ya ka jingsha shet kala uniu riu kraw hakidoli timenta ngan poino sya kaphang kabedei bat kani ka jingkren kejingkren jonga hakani kano pai sngi kan long chapang
ka khen kur khen kha ki khun u nhiều trep ban Sngap chi sin Sngap te finong balei nga kren ko mya kata kapang hakum gani ka jing yalang ka basngo batai panban kata ka jing kren Khynriam kum ki nong yalam jong ka seng ka ba klain tam ha ka ri ki nong yalam jong ka seng samla kuli ka ba klain tam ha ka ni ka ri jong i ngakwa ba fin da tip ha sepang ka jai pen riu la jong shua ba fin long ki nong yalam ngadakwa ba fin dayalam da ka jing tip pi kumno ki khen kur khen kha ki khun u nhiều trep ka pen pau shai kadar ya ka jing yalong ka wei ka jai pen riu Khynriam Pnar Bhoi war maram lingam nong trai muliam mynta ngan kren lingkot kat bala shapang ka khen kur khen kha bat nangta ngan sawan biang sha ka phang jong ka jing yalong ka wei ka jat ben ri ki khun u hin nhau trep hindai ki sim ba ka longkur long kha jong ki ka long ka ba don kam hadu kata kata ba ki sa kentup sendon iaka hakilai hukum ki an balei ki balong kum ki nong batin linti bat ki mau nong rim jong ka perkhat khasi la ka dei ha ka niam ne ka nu ka benta jong ka imlang ka salang ladang ikmi ya ka khanatang shafang ki hinyau trep in syam ba ka ong ba ka jingwan long riu u ben riu ha ka ni ka perthei ka long kat kum ka hukum balei bat ka jutang ka bau balei u yate bat u briu kat kum ka ni ka jutang u balei u lapen pna bakat ba ki hinyau trep ki dang yai bat ya ki lai hukum ki balong ka tip briu tip balei ka tip kur tip kha bat ka kamai ya ka hok kata kat ba ki dang tip bat dang burom yo briu yo balei kat ba ki dang tip bat dang burom ya ki an ka longpur longkha bat kat ba ki dang im maka di ka perthei ban kamai ya ka hok da ka im khoi im suba kumta kin siam hok kin suk kin san kin pahu kin pahai kin khia krat khia stang halaka jing im kin long ka wei bat lau kin rat kin num shai khun swat ha perthei nrei kin la ru ban hiar ban kiu ban lech ban wan kat pamon ha pedeng ka beneng ban ka khndo lyngba ka jing kin siar hau lum so pet beneng iakane ka benta la sot na ka kot ka perkhat niam ki khanatang kumbala yo i hang ni ka tip kur ka tip kha ka dei ka hukum ka baar bat ka ni pat ka khamban shu shu ya ka jing kai ka tip briu ka benta bahakmat jong ka hukum baningkong ubriu umdei tang banya iet banya buram para briu Khynriam udah dei benda buram khamha shushu ya laki parakur parakha kani ka jing hikai kam hikai ya kaeei ka bakhim min sim Khynriam ka yai ban ya ka di ka hukum nakidaw ki bakong san bha ningkong ning syap ka hikai yaw briu ba untip kumno ka jat ben riu ka khen kur khen kha haba batai lingkot sapang kani
usip caran roy uong ki khasi ki khenkur nakaliang ka kenthe wat la bun nangi ni kham sgau tenat ban ong nakaliang jong ka kmi bat ya ki kur ki bala jangai nela bun pateng katno kan niru katno kan nuru ki bedang dei bayami naka wei ka kiao temmen ya ka ba ki jujer kerteng ka yau bei ki khen snam kur ne kur hi light na laki kur ne snam kur baro upara brio udei ukha uman ya ubaki bet bane poi kha poi man biang biang kat kum kan nyam khen kha kini gidi ki kentien jong usip caran roy ke jing je laki kur ki kha ke te song mlon ya ka kur bat ha ka bakhat du hi ke te song mlon ya la ka imlang ka salang bat ya ka jat ben riu baro ka wei kani pat ka wanra ya ka jing ya teli bat ka bor ba ka bami na kata ka jing ya teli dei na markata balingba ka hukum jong ka tep kur tep kha ki kur khasi kim ju kham i ben ya unu dukhot ka long kur ubahap ha ka lanot bat kumta kham nyar ban yo i yo khasi ba ushu kai krong kum ki wei pat ki basem lanot ha ka chu kapor ha ba ong tip kur tip kha kam mot tang ban i thu unu ukur bat unu ukha kani ka kedau ru ya ki rupam khen kur bapher ki khasi ki bakenthok ya ka khen kur ne shikur kok ni kin ka kam kur ka te kur bat ka ting kur habang iong khen kur ka ta ka mut bangi ade shikur bat bangi day nakaju kasnam mi na uju sembai haulang bat kaju kayaube Khynriam habangi ong kamkur yate kur bat tingkur kani kamut ru bangi la ban numdon kanu ka jinge day lyngba kasnam ne uju uthaulang kayaube ya kani la ban snow thu wat na ki kintien hiru kumban supun i nuksa kat ba ka khenkur ka dei shikur ka kamkur bat yate kur pat ka pen i badadon ka jing yate ha ka bakikur ki bayapher ki ya minjur ban yalong shikur ne koknet kin kum ka jing yate kur ha pedang ki khar akor bat ki pengru na marba urang kensai pengru udei uthaulang jong kajat khar akor ha ka tingkur pat ka wei ka kur kala ban shim ya ka wei pat ka kur kum ka kur la jong kani ka khamja Khynriam haba kanu ka kur ka ri ka sumar ya kinu ki khun swet kiba naka wei pat ka kur tangba la ka long kumno ru sisien haba ka wei ka kur kalaya khen kur bat ka wei pat ka shongkha shongman kambet shu namar ba ki khasi ki bot iakata ka exogamous system ka bomsha bane shongkha shongman shikur yakani pila ruban lap
haki jing tho jing ba token rembai kum ban shu pen shai shu ka kur khasi ka kharoi na ka wei ka long yeng ka bami na ka ju ka yau bei tin rai ne ka mei ka yau ka kentien yau ka pen i ba ki khasi ki da sanjur yala ka imlang ka salang saudong jong ka kmi ka badon ka bur bat ka burom kum ka kiao haki simpa ngap ka yau bei tin rai namar kata ka dei ka kmi ban ningkong jong ka nu ka kur hapo jong ka kur don ka po ka bamut ka tenat jong ka kur ka badon kat tu kat ni kilong ye ka kmi temmen jo ka ni ka tenat kur ki khot ka yau bei temmen hapo jong ka po pat don ka yeng ne ka long yeng bat ya ka kmi ban ning kong jong ka ki khot ka yau bei Khynriam ka wei pa ka wei ka kur ki hinyo trep ka don laki khana ban ya thu shapang ka jing sedang jong ka kur bat kini ki khana ki penskem ya ka long yeng kum ka telong jong ka kur ya ka yau bei ten rai kum ka kmi ka baning kong yau thau lang kum muk pau baning kong bat yau sunya kum muk ni ku baning kong kini ki khana pat ki pen pau shai kedar hangi bau wat la ngi don hiu trep ne hiu ken hun henrei ke jat ben riu ke dei hi ka wei kum ba ong uba gelbat shulai wat la ki kur ki bun ke jat ben riu tam ka wei pin siam ne ka de ha ka tal we aru so pet neng ha ka kot iba gelbat shulai kum ban shuai nuksa hang ne hakakur Nongkynrih nginget baka jing ye de jongi bat ki lingdo nong bri ki lingdo kensi ki shadap bat ki pasa ka dehi ka kenkur kata ka baladon ka jing ye de lyngba ka snam katkum ka khana ka kur jongi ka de shibenta jong ka wei bat ka kur ka bayar bha ka ba na kithan kupli ka yau bei ten rai jong ka dei ka ta ka bor kupli ne ka kenja balei jong ka wa kupli ka ba ulok jong ka udei uyale ubapau akadur jong ka kshat ba itenat bha ka ne ka kur namar ba ka dei ka ba mi na ka kenja balei kalong ka badon bor bha bat ka wei ka jinglong ba Kyrpang jong ka kalong ba om judon ba yap na pedeng ki dokot jong ka kum ban shu batai lingkot hang ne kata ka jing bam yap jong kata ka kur kalalong penban ka jing tim ya ki dokot jong ka namar baka jing yai imsa ajong ki kamwan ringkat baka jinglong samla bom jukut baka kot ka khia ka bapaka bun ba ki temben ki kro hakakur ki balashu im shong pra shong shang hapdeng ka jingpang bat ka jing kordit ka bashirkhai te habakumta kirang bakur kila khan kila kinya kila ut kila nam mahmat ublei trai kenrat ban lap ya kadau balei ba omdan bayap hakakur jongki bat kinle kumno khnang baka jingyap kan wan hapdeng jongki kum kan nong pelat naki tersim bashirkhai ka jinglong temen bakordet ublei ula ayaki yaki dak kishin
bat na kita kidat kishin la snothu badai ban penyap no da kenyang besya bat bakin penbena akmat ke perthei bakawei na kikmi temen jongki kalayap la batai ru haki baka jinglek on thang kadai ban long ka ba ipo ifieng haringkat kapur kasiang kabakra kiram bakur kilale kumbala batha ha kita kidak kishin at baro kikam kijam kilaya be ya rinti Khynriam akasngi lek on thang kikon kha nakakur rindem kila dawa banda yo pe khadu yala ka mei kha temmen bat kimsha hiru ya katakakur bakan lek on thang katba kimpat yo iaka kirindem gila mudui ru hakmat usnong thau ubabun ubalang bat kumta kata ka kurkme jongi kamban si ban pli ya ka krong onda baki rindem baki patpa kila yoi badai penban da ka nyang besya kabalakam bakadai ka kmi temen jong ka kur bom juyap kila kinshi kin yi kila tim latla daki kintien gi bakor bha bat ka berngem bersit ban touch nong no yaka hadien kaktu kan ni nang tapat wansa sa ka jingyap ka bashir kai ba ha kata ka kur kmi jongi ha ka bala lim lut bat khulung bat khna bat temen bat kro hakat kata ka jinjar tra ka kur kmi jongi kala rai ban ya fetno na kat ban fetno na kata ka shnong bat ban kri le chong keleng ti kumta namtai nari Pnar don gibawan pet shari Khynriam syakithai Nongkynrih na pedeng kini don gibala IT bakin ri kendong ya kanyam kerukom jong kekur bat lakhot ya ki lingdo nongbri ki don bat na pedeng jong ki bakin ria ne Kynri snong na Nongkynrih ban lek seng snong hakajaka pamarjan bat latip no ya ki kum ki Nongkynrih bat ya ka snong ka bakila seng lakhot hadu mynta minne ka Nongkynrih shu na pedeng kini ki bawan syong na Nongkynrih don ki bala lek syong no sya kahima nong khla harut kawa kenshi kini kila kelalong kilingdo jong kahima nong khla bat latip no yaki kum kilingdo kenshi don pat na pedeng ki dakot ka kur kme jongi ki balarai ban lek no syaki wei pat ki than ri Pnar ban lek sa bat ipa bat latip no yaki kum ki pasa ki wei pat kilarai ban lek no syaki than ri Bhoi sya badap bat latip no yaki kum ki syadap te kumta hakakur jongi ngidon ki Pnar ngidon ki Bhoi ki maram bat ki Khynriam bat hadu mynta menne ngiken bangi de shikur bat om jubet hiru ka shongkha shongman na pedeng jongki na mar ki de ka wei ka kur ka ei bat kata ka kur kme nyimla ban tipshu namar kita ki bakri keleng ki persang ban buri yala ka jong ka kur khnang ban lat ka sya khambor ha ubabun ubalang kumjuru ngidon ka khana syapang tikur khar sawian khar phanbu khar wanlang bat kumta terter kat kum ka khana balatho da u andromoni khar ngap kenta katenrai jong kakur khar ngap kenta kasdang na reuniam brahmin ne baman na jain te pur ubalawan yalam
daus sutnga ban pek ban iaka Durga temple hanartiang kebalong kanongba liur jong kahima sutnga uniu baman uladon saungot kikun kentei kibaki khot katuli katula kahaji kahaja baro naki kisyong kurim bat kitrai snong bat ki lechong aki benta baper kari Pnar kahaja kumban suai nuksa kala lechong balaulok hajan jowai kala don laingot kikun kakun kintei kaba om tip syu ya ka kerteng wei kun Khynriam uba kerteng ubarman bat ka wei pat kakun kintei kaba kerteng kapankon kikun siu kahaja nakakun he kila syong lasa hanartiang baradin pat kila sakyang syakishnong kum ka nongba ka tuber bat kiwei Henry ubarman bat ka pankon pat kila sya rabor haki klawai nakahima shulong kibala lek yalam yaki shalaus hadong krem ubala dim raw pat yaki syakaway ka longyeng kaba nakitan lingnam so pula bantip yakini ki ladon lang bat ki ha kata ka longyeng sakaway pat kamraw kaba jiyo lek lang bat ki shalingkha Henry hagaway ka sngi lapha lingkha tang yaki arngot tang yaki taki sipara arngot hi kine sipara kile tre sitom baro sisgi bat kile wan pai onda kemdum kumba kijuyele onda kila poi shi yeng sa kila yoi ka khawai dawai ka bahe bha ha ka bagi priu na keleng ki jaga ba marjan kila wan poi lut na marba kila tngan ba har har makiru kila lek sya ka jaga khatbam ban priang ja priang do haki liang din Henry na marba ki leran baro si para kila lek ra ya kabam na jong sya Kyrpang gayeng syatja ban bam hapo bomdan bayo Henry shua bakin tau kila yoi penban hangta ya ka khli bat ki simpriati jong kata ka parlok ka baju ya lek lingkhalang bat ki hangta kila snothu ya ki ei baro kila snothu bakita ki prayeng bat kata ka than ki dei ki babam do priu bat bakila penyap bat shed do da kata ka parlok jongki kila bread ya kata ka bam bat kila hair krat nangta klemdon mano batip na marba bun kidang ye bun kam kabam do abril bat di ya kila pet baro simit nakiklau ki barben bat kila theu laki kijat barabor syapang mingi kata syapang nongstoin bat syari maram pa West Khasi kani kalong katkum ke jingtho jong ibabu ondromani kharngap kinta kitrai ying kilalap ya ke jingphet jung barman bat ka pankon tang onda lapoi ka step markum tahi kila pelong ke jinglek be thong ya kita kimrau jongki da ka bapendon kamru da ki seube Henry kumban su penlengkot no ya ka khana ka bakham jorong ubarman bat ka pankon kila lajem na ka tersim kita ki nongbam do brio hadin ta ki pausngi ba kila phet rumah lyngba ki klau ki batap ki barben ba khatwai kila lekpoi sa sakwang hakahima nong klau
bat hangta ki brio ki le rap ye ki bat ki la airu ke jaka sok ke jaka shong jaka sa ka babiang suki ubarman ula sedang no da ka trei kam khai pateng bat la tip ye kum ubartep ula pen ye shong ku rim ya ka pankon bat uwei upara nonghikai ubakerteng ushan maram mar banyang kini ki sujur kila yo arngot ki khun kinthei kabahe ka shong ka sahi sakwang bat naka mi ka kur ka bangitip kum ka khar sentiu kabaret pat ka leksa sha sora rim hajan sora tangba kabahab hi hakahima nong klau kadon sawut ki khun kinthei ka sa ka phan ka wan bat ka ngap ka sa ka le shong bat ubriu ubakerteng ubian ka phan ka le shong bat ubu bat ka wan pat ka le shong bat ulang ya ki khun jong ki ru latip kum ki khar sawian khar phan bu bat khar wan lang kangapat kay shong bat udakar ubana padwa ubakerteng ukinta bat ya ki khun jong ka latip no kum ki khar ngap kinta kani kamut ba kini ki sankur bat ki kur ki bambi na ka ying uta ubamon ka Durga temple ki don bahaying hari Pnar ri maram bat ri Khynriam baro na kini ki sankur ki shat wan bu maus ing hau mau ba hasora rim tak hadu banda penpra ya u da ujumai ba ha kasnem khat praspa khandai punyo kakhana syapang ka jing sedang jong ka kur lalu ding do bat kumta terter ka penpau ru ya ka ju ka jing yalong ka wei ka jat benri kat kum kani kakhana kumbal yathu da ki temmen ka kur hakinong tho barim ka yaw wei ten rai jong ka kur ding do ka dei ka kinja puri blei ka bami nakawa kupli wei na kijaka shongkai baju ngau tenat kade ka puri blei udei ukra khendeu baki khot lalu menmet dei hau ni ukra baka shatia namar kani ka jingmlien bakham pher jongka kilasin yaka baki khun jongka da ki lalu ka longyeng ban nungkong jongka kur lalu kabala roy bha ha kapur badang yang rasong kahima madur maskut kabajudon hapdeng kahima sutnga bat kahima shulong bat kabadon ki raj hakijaka bangi khot menta East Khasi Hills bat Giant Hills bat ru haki weide ki benta ka ri uhinyo trap bat haki ri thor dakar kane kahima kabal sinsha da kisi malngyam kaba ki nongshong shnong ki dei ki Khynriam ki Pnar ki Bhoi ba ki wa kala prano akaspa snem bakhatsan menba usim bakhadu jongka umailong raja umailong skim ula sya jok thmano ha umar kusan usim sutnga pilaro ban shemne kani aga jingtho jong iba token rambai the evolution of Khasi polity onda haba kahima madur maskut kala prano kakur lalu kala lephai biang sya siliang kawa kupli sya ki jaka bakam trai ka sam mynta hangta ki roi ki pa bakir riuspa ta ki bun snem tat hadu ka jingwan lin shop ka khlam ka balabam lut ya baro ki dakhot jong ka kur lagno tang ka wei ka theilut ka bakerteng ka yaw kaba
Watla kala kun swet kamaka Henry kala longru kaway na kibarriw spa tam ha kitu kipor na marba kala day kanongyo pateng jong baro kaspa kapheu jong kakur na mar kani kaspa kapheu kaba kadang shuyo la don bun kibawan kai kenrao hadu ba kala limber hitlim tang bat Sngap yakiru kumta kala pet bran sejuai banwat jakari nau lingdo Henry haka jaka ban ai jakari yaka ulingdo ubom tip ru sa phang jongka ula terwa di merau penban yaka namar ke jing ken shot bat ke jing pen shit pen sha ke tengah jong u tamba ulingdo sim lala bandi yaka namar ba omdon batre bantiet yaka palat yaka dor shibedi kisbai kanebat kalalong penban kum ke jing kerku yauta ulingdo namar ba onda ula tipha sepang kaspa kapheu jongka ula penyisong kurim no yaka barukun lajong ha kata kapor ya ka yaw la tip da baro kum ka yaw shibedi ne ka brio ka bakador jongka kalong tang arhoteli kisbai kini ki arnut kili i wei pat bat kili sedang ban ye imsuk imsan Henry kata ka jingsuk jongki kam simlane slam namar badangbuon ki nongbe spa na siliang ka kupli ki bakwa ban rabor yaka shalaying jongki kum kata ka kurim beispa kani kala penlong ya ulingdo baun pha ano kloi ki sakithan kahima shillong ha ka ba kila letsa ha ka jaka ka ba kerteng ka soho kinrum hajan nongkrem hang ni ka longyeng jongki kala roi lapa namar ba ka yaw shibedi kalong kanong penyat kam kabat tebit kabalaseng ya kayo bat ru ya ka sanar ha ka te ka jaka nalor kini ki kam kayaw kalasdang ru ya ki kamrep bat kam ri jingri ha ka jing shisha ki ong ba ka jaka ri sniang kabahetam ha ka te ka than kadei ka jongka bat la ongru baga long ga bapau nam ha namar balaju ba kalaju ai bam yakisniang ha ka singot ka barat ba ka bala klong na ka ding do bat dei da kumta balas damtip ya ki lalu ha ka te jaka kum ki ding do namar ka jing ai bam sniang jongki ha kading do Henry nang niru ka longyeng jong kayaw kalahapan pet krat sa umtli namar ka jing pendik baman kapor jong sim sutanga ulong raja tangba kibaying jong kayaw kim sngaw yahap ya ka umtli te kumta kilaray ban ya prano laga jong gajong kaway katanat jong kalong yeng kalalet ban ya kren yasuk bat usim sutanga bat kalalet syong hajuay ha kaba kala penne ya ka kerteng lalu ka kerteng tenrai jong kakur artali kitanat kilalet syakang Khasi satni kaway naki kalalet syong hima nong klaw bat letip ya ka kum kading do kella kaway bat katanat kala letsa hahima mauyang bat kala shim ya ka kerteng paryong kaway bat katanat balai alam na kayawhi kala letsa pang dawki bat letip ya ka
kum kalamin sakaway pat katanat kalahir arsup seduk sora balatip yaka kum kading do ba wat la hadin la syutip be yaka kum kakur ding do ki ding do ki roi ki pa hakahima sora baki kelalong ki bakrau batri jong kahima hadu kini kisni uba el gilbert shulai ulai thu shu shu baki ni ki kur harum baki ni ki kur harum ru ki awan na kaju ka thmmei kur bak ki along shikur kini ki kenthop ya ki shalam shabong mukim bat Kyrpang ki masar bat ki mar banjang ki bela ki pede ki shilla ki slong ki pariat ki norlong bat ki thangkhiu nang tade ki damlong shulai bat ki malai uba gelbar lo ongru baki nongdhar haba ki lekpoi shemelim ki roi ki pa bat naga kur jong ki mi khatwei kur tangba uklem da batai kidei ki ei kita ki kur kini kidei katto katne na ki kur kiba daya khen ba kidei na kaju kalongkur henrei kidon ki wei pat ki jatkur kiba syakam yate bat yatingkur na kidaw kiba pher dei tang kajingwat bania ya ka history jong ka wei pa ka wei kur kabala ban batai kham shai kani kini ki banga ai mynta ki sulong tang kat tu kat ni ki nuksa ban pen i kumno ka khen kur khen kha ka pen i shai dar ya ka jing yalong ka wei ka jat pen riu khndiat shu shu ha ka bai dei bat ka jing long ka wei jong i lada fi peit lyngba ka thmmei niam Pin syam ba ka jat pen riu ka dei tang ka wei ki hinyo trap nadu ki por hendai thai ki ong ka niam ka rukom ki rukom le niam ki la ban pher na ka wei ka ying sa ka wei pat na ka wei ka kur sa ka wei pat na ka wei ka snong sa ka wei pat na ka wei ka than sa ka wei pat henrei ka perkhat niam ni religious philosophy ka dei ka wei kabala pensyong nong rim halor ki khanatang kata halor ki lai hukum jong katip briu tip blei katip kur tip kha bat ka kamai ya ka hop bat halor ki khanatang ulum sopet neng ka jingking siar ka ding ye usaw shirtong bat kumta terter baro ki khun hinyo trap hasua ka jingwan udoli ki ngej salonsar halor kani ka thmmei niam badi ba kalbat shulai ong shu shu bawat kaniam kristan ru kadei kaniam ka batte song ya ka jat ben riu ka wei badi ong wat ladon shibun ki niam wat ladon shibun ki balang ka jat ben riu tang ka wei ka baar pat ki Khynriam ki Bhoi ki war ki maram bat kumta terter kile shongkha bat ki Pnar da ki pheu hajar snem mynta kumban supan kenmau hni kat kum ke jingwat bania u Professor Kumar bat ki paralok jungku na ka benta ke Indian Statistical Institute bat ke Center for Cellular and Molecular Biology kibadon ha Hyderabad lyngba kata ke genetic study ne ka rukom wat benia ya ki pateng ben riu lyngba ki simba share pateng baki khot ki genes la shem ba ka jat pen riu Khasi kala mi pau hari India nadu san punyo hajar snem menshua ki ba kham shua ya ki dei ki munda ki balami pau kumba nriu pun riu hajar snem ee bat ki Khasi ki don ka jing dei ka bajan ba bat ki munda kani ka dei ka jing shem jong kani ka genetic study ba balei da u Professor Kumar bat ki wei bat ki scientist ka balai pat
kadai ka jing leit long siem ushaje kum usiem baning kong ka hima nong klau bat ka jing leit long siem sa baning kong ka para jong u ka shaflong ha ka ju ka hima hadien ka jing khot snobhai ki da ki nongyalam jong ki raj balatip kum ki pra lingdo kum ban su pen kan mau hang ni ushajer bat ka shaflong kidai ki khun jong ka bon pat kadai ka khun jong ka li daha badulu rindi ringkat bat armut ki para kan thei jong ka ngap bat ka nga kat ba ki khun ka nga ka balong ka para khatdu kila kelalong sim sutnga ki khun ka bon pat lyngba ka shaflong pat ki khun jong ka ki kelalong ki yau bei ten rai jong ki sim li bat sim yong ki nong sensyar jong ki hima nong klau mahram bat langrin naka ngapat mi ki kur perngap sutong pala huwa bat yongrem ki baya kenkur bat ki sim li bat sim yong yakane pinapru ka jingtho iba arti rembai penyang lakarasong kabasau pat kadai ka jingpet wir ki briu usajar nyangli na jan jepur bat na kahima sutngahi baro kawe adin ka jing persyang penbor usim sutnga ya ki khun ki hajar bakin peduk ban kelano asyakaniam hindu usajar nyangli kumuling skor batu nongyalam maklantam hakahima sutnga kata kapor ula persya ya usim katla katya hadin ba usim ru ula pene ki babun ki menteri bat ki mar kila ya penbor ya usajar ban kenino ya ka khets im usajar ula ada ka bajam ban le kumta henrei kumuriu edri ubalabam lakasmai ban yada ya kahima bat kisim shim snowday ban le kumta teknang ban lat kaya snam para hima mau bat laki pai billion ki bakrasyan ya u kile patch nong no ha kan ka jing pet wir jongki kila lechua shambingi sakithan bama na Burma Henrei na marba ki babun balang ki kenmau yeng thon usajar ula wan yalam biang yaki syakari uhnyo trep da ka barung sakithan Khasi setni bat Bhoi na Kyrpang rithor jong ka Assam mynta ha kani ka jingwan phai biang jongki kila lek ban seng yaki hima Khasi iba kentup yaki hima jerngam bat hima rambra telada ni bishar benya bhai yaki baro nadu ka khenkor khenka hadu ka shongkha shongman ka seng hima seng sima bat ka kenria snong kenria thau na mingi sa setngi bat na setngi sa mingi kumbale ki lamare na nongkrem sa nongkenri ralia bat ki shulai na raj nong tulu sa jowai kamlong kanlong tang ka jing perkhat ka bom tiap bhai ki ei ban ong bangi kum ki khun u hinyo trap ngim ya dei ka we ka jing bom kwa jong katto katne ban kam ya de kum ki Khasi ka shulong le se namar kim tep ka mot ayu kani ka kerteng ki khana pateng jongi ki yathu ba ka yaw bei tan rai ki khun u hinyo trap kadai ka briu ka bakerteng ka si ti haba ong Khasi kamut pangidei ka jag penriu ka bami na ka si dei na katakadaw babun ka jag babun dei na katakadaw bakum ka jag penriu Khynriam Pnar Bhoi uwar bakum ta terter isa khenkur na kaliang jong ka kmi ladang ikin mau yakini ki lese ngin salong ki bakham shekham bat ong
mangidei upad Khasi bayar publish pun. Balei Shibun Dr. Kynpham Nongkynrih ya kijing pensyai la shai kadar ngatrai ya ke history kajing long ing stang bakajing yad kajat pendiu kejongi ko Balei Shibun ba kum kaseng kilong inga mantan bagato kajing kren jupi kidon kam da kajing tho banbo ha ka shadam kadono joki ban penpana banyalam banyathu yakicing sha jong chat penriu ka sarkar Meghalaya ka ba kikhat manta ka MDA tu kala thau ya koi ka committee ban likwa Naei Khasiwan nangaso wadong kumni kali balei so wa pikran yiki ktien ba shong spai ktien jong kajing sha bat ka hok bat ka tanrai sorgar ka dibentau rusui ka komiti badong mano balami nang ni nari Khasi si takinong Cambodia kimi nari Khasi ka logic ong umjudon uba sakma nagiri ki basaat ban le shongshnong hakipor ndai shigiri ni bakria kum kilom jongi le si ladang ye perkat sada khongpong pan kinong Cambodia le si kimi nang